Ya rok try para banget bagi dia viewers syaban ai kan jing hikai ko ban pentip syapi bangi dan ka yeng jing duai hajau lan snolin hajan Robert Hospital ni please ni satjan bat singi ublay tongan sedang no ya kan jing jing hikai bahkan dengan bu hakini kentin hatu kalong kabala mo banyat ya kan jing em Kristan banyat ya kan jing em bat uji sukres ha dia kabajab am tangkat ta kabajab kabadan bor kabalak ban influence ne ban yarap ikibai hatu kalong kabalak mau banyak bet haka jingjab nani hakibai pat kentin balai badan ki Kristan ki bayat bet naka bor naka ikhtiar haka jingim jengki haman ki por baro balai pat dan kibai telat amdan bor sipang pejak, sipang syed balai kalit long kumta titong ini pet para bangat hatu kalong em kabala banyat daka ikhtiar bat kabor daka jingjab haka jingim Kristan jongi hatu ki kinong rem tong ini pet shona ka jutang kabarem ni pet lat bat nga syaki ar chronicle ar punyau kaba khat kaba ar bat kaban riu sangap ha ar ki chronicle ar punyau ar bat riu ko ktin juble ka angkum ni usim jotham ulale ia kabadai bapan sngobha hakmat utrai ulale lat iki ki ba ukpa jong uzaya ulale tangba ujutham shimlale pop dakabarung haka temple jong utrai hnrei ki briu ki im haka jing im ki baput mat u nang ta to kata khat ba ar ujutham ulale lut yak ka ba pen sngo bhai utrai kat khat ka banriu usim jutham ulalong ubadan bor namar bada udah shim khiabha ban im ka jing im ka bapen ko ngo ya utrai ublai jong u pi kusim marang pi kisim hendai ru ki dia le thma ma ka jutang barem ki job gi nong shun da ka jingla jong ki da ka pat ya pom jong ki henrei da ka bor jong ublai da ka do la dehi kim dan bor da pat ya pom jong ki kim dan bor henrei kai ka bakile ki yok bor na ublai ki pen so bhai ublai kang ni la da ya thu ba bu sim jo tham ulem no o da shim khia bha usim khia bha no ban em ka jing em ka bakko ngo ya utrai bat ya ublai mo ya utrai ubaulang ublai ura shim khia bha mot ka first priority kat kum gu sim jo tham ka first priority ne kata ka ba ning kong du ka ba usim kam dei ban pet shwa ka hima kam dei ban khuslai shwa ki andre open bet shwa la ka jong ka jing im ublai upan shwa no ublai hatu ka ka bangale utrai ka long em kat kum kamon jong me hatu ngapan ko ngu ne em kat nuot nangi ki ba khat yel di ba kam mikil di bigi ki Kristan ki shakri jong ublai ngibu ya kani kumus-im jotham ibu ikani dang step men meet men sngi men step hatungi pen sobhan em ublai hatungi kwa shan em bandan sha ka jing pen ko ngu banyo sngo sha nu ublai kat ngot na pi gi jo sngo ublai ta ka jing kli sha di kat ngot na dang jong pi gi ba pet ikani video pila ban ong banganang yo sngo na ublai namar shwa ban pen ko ngu phiap yo sngo sha nu ublai shwa ban pen ko ngu ye ublai phiap yo sngo sha ublai kaktin jong ublai haka kitab you honest nang basipau ko ang my sheep hear my voice lani haba pen kala kasi ki lambrat jonga ki yo sngo ya kaktin jong ublai hatu pilong ki lambrat jong Jesus Christ hatu manga mapingi long kata ladangi idai ban pen ko ngu ublai ka baning kong du ngin yo sngo na ublai
ne piki men step pi osngau shwa naki social media ne piki men step pi osngau shwa nakado jong pi naki jing khuslai jong pi ne pi osngau shwa nu blai hatu pi da kit khia ka ni pi da shim ka discipline ong kit khia mot pi da shim ka discipline ban yo osngau ka u blai ukuran pi kumba menta da ka jing ai jong blai ka baning kong du ka bang yo osngau no blai mentam step ka long bangan ai ka khubor pi syapang bangin ko ngu yo blai ai ngok para bangat chobangan kran ni ka video blai la alam syang banat ki jing duai dang step ban yo osngau no bandan ka jing ya dai badu nang ta habang plate ya ka bible blai kran wang kani ba men yo osngau mentang step kani ba men pen ko ngu ban kran mentang ban si osngau ban imru daladihi kani ka do on pi daladihi kani ka do am ka jinglong jong ka do jong ki briam ngidi ki batolot bah sultan ting hi ting para bangat kani ka do nomor kani kala ada bahap ha ka pop gijing perkat kala ada bahap ha pop ngimla ban la lut na ka pop handai dei tang bangi osngau shoy u blai bingi osngau shoy u bat ngi pen ko ngu ya ktin jong u bat dei hang ta ngila ban im ka jing im ka bajap ya ka pop namar balai ngimpen ngau syu ya ka do handai ngiya do men sim ktin jong blai ka ong nu u Paul wong nu apostol Paul ong nu wong kado kaile persya yu mensim yele persya kado jongi kam dan bor wadang bangadan ka will power wadang banga start ban perkhat wadang banga biang ka jing ngau kini kila hak baka pop kimla ngim dan bor halor ne ban syane aldi handai wong mensim yele persya kado to ya da mensim bapin am pendap ya ka jing kwa jong kado ngihap ban ya do mensim jong ublai ngihap ban dan syah tu pila dan em clear ding ala dan em yu mensim jong ublai ne ngasulet jing eseng ngasu ruai hakikwaya ngasu keren na yeng mani tang bala ada pendap program ngasu le praise and worship ada gitu ki balik praise and worship ngasu ngau bang halor kata handai kumnu ka jing em ka maman lasni pm na ka jing em ka bajak hagi jing perkhat PM nem ka jing im ka bajap ya ka pop man la kasing atau piat ne em dau men sim jong blai pol wong te to ya dau men sim ba pen am pen dap ya ka jing kwa jong ka do pi ka do jongi kalong persya ini ka do ke jing mot perkhat beriu ki kalong persya ya ka man jong blai ni haban bu kita ha ka ba ngidan yo men sim jong blai ni perkhat no da ka jing mot jong Jesus Paul wong pentemai no igi jing macam perkat jang fi wat penserie mak gani ka pertai na itu pentemai no ka ka man jang ublai ban le ngihap ban pentemai piju pentemai em da ka ktin jang ublai ka de ka ba khot ka bla pen khot nyau sien ka bla thang hatungi pentemai em jing perkat bangin perkat da ka jing perkat uji Jesus upol wong ngadan ka mind of Christ. I have the mind of Christ, we have the mind of Christ ngidan kata ka jing perkat jang Jesus kabaar lada pipuli naka sam galnang ka baningkam pin ki briu ubajab neka briu ka bajab kabayat ka jingjab kabayat ka jingkerku kabayat banlat ka pop ka ong kumni ka ong ka jingkeman ya kitu ki bamju ngap nebut ya ka jinghikai ki basniu lam ni kita kiba mien ban yeju yajan bat kita ki balik pop bat kiba rekhiban yu blai la banong ni henry kajing ngau tenat jungki kalong haka hukum utrai kida pusan yaka mit bat sngi kinlong kum kidien balathong halor ki wa kiba penmi yala uso man la ka ayam bat ki sla jo ki kinom tron tlorno bat ke ka bakile kin man karhai hanrai ubaman ulang kum tau
spek no belabe no dakal air hong no pi mut kade kum no bang ni kwa ban em ga jing em ga bajap ngim dei ban shim ya ga jing jing mut jong gibriu gi bapot plak atu cek para banget cek kena samla cek ki bala he belasan ru kum kristan hatu ni sngo tenat em ban ya ju ya jan bat ki ba ai da ka bi sanyingi leng baki kentin jongki hatu ngi snap ne miki pet mo ka pertai ka bun gi social media gi babun gi ba ai bi ki bamdei no blai bau sultan panan kam ki parlok jong pi gi bai jan ngam bang isi gi nong pop mdei ka tau Jesus Christ kambang bang isi ya ki nong pop ngiri banduai ya gi briu ngilong ki nong pop sisin ga sngi ngala juyat ya ka pop maju enjoy ka pop mrena do bau Jesus Christ pelat lut ma badan ki baya lap ru ki ba ie ngam ban isi indrengong ngim dei ban ya selalang ngim dei ban ya menjurlang ya ka ai ka bagi keren ya ka ai ka bamdei no blai hatung inut ne ban du no wat ki parlok ki bahieng basam lada ka jingkren jongki ka tanra si tanra i bangin le ka basniu ka tanra si tanra i bangin le ka bampen ko ngu yu blai hatung i kloin em ban kenriak no na kum kita bat ngin sayat bat hatungi jupusan em kat kum nak khtin jong blai miet ban sngi penlut por em nang penlut por tang ban pensngo bahai ka perthai tang ban pensngo bahai ka dong am ong banginum dan jinge dai syuk bahai basam ho banginum let mo ngi dai ban yu ban yadan ban yalet ban ong ban syong sa hieng ban umlet bat ki khun bat ka tanga bat ki khun ban yalet mo pensngau tenat mo bat kamariang ban let kai ban enjoy kata kadai bau blai pula thau ngam sumang bangin long bangin syong sa akajakan rei maong hatu ki jingkitin bengi keren no ki kitin bengi keren hatung ya keren em ya kaban tei ne kaban pen ha ya ni ai jingmut em kaban pen sniu na kaban pen bah hatung i in em ha ka kitin ni pusan em kitin jong blai ka wei ka de jing pusan kajing pusannya ka ketin jong blai pi ka pop ka pentelat yo briu wang ka dok jongi ka kloi ban le pop ka dok jongi ka kloi ban le pop ndai kumno ban lat ka jing le pop sim debet wang da kumno samla on record ya la ka jong ka jing im how can a young man keep his way pure only by meditating wang how can a young person stay pure? By obeying your word. I've tried hard to find you. Don't let me wander from your commands. Usim debet wang no. Ang kumno briu lak ban im ka jing im ka bakhut. Daka bakok ngo ya ka ketin jong ublai wang. Daka bakok ngo ya ka ketin. Ngada persyang teng ban yit yame. Wat ay nga bangan sakamano naki hukum jong mi khat bakhat wei wang ngala buri ya ka tin jong mi ka dok no jonga khnang bangan le pop ya mi wang no wang ya ro ya mi hikai na yaki hukum jong mi ngala pertajam ya kita ki hukum jong mi ki ba mala ai hangi pi wang kumno sim debet wang ban record pi ka jingkut ka pop ngong ka pentelat ban record klam ka ketin jong blai ngimla pi kanu ka ksiar kam ju ya khle ban no kam ju sarang namar blai kam ju ya khle kalong pure habang pure kam ju ya khle pi ki impurities ni kita gi bajak khle kata ka khlan kadan bor ka rem dor ksiar ta tu ngi ya khle nem bat ka pertang ya khle nem gi ai kumno ngila ban pen khut dei da ka ketin dia kira ketin jong blai ngim pusan ya Jesus Christ ru kren haga gospel we honest kal nong bakat san wang kumno wang pi lapen khut ya pi lapen kentang lapen khut ya pi da ki kentin ki bangal ai pi ne da ka ketin ga bangal ai pi da kini pi wang ya ini anga bat ai bangan yai ne api namar
katanat kamla ban seiso daladihi pika jing yang ini jungi hau Jesus Christ kadai om tang bagi ong ingat yami Jesus Christ nrai umdan disiplin ong jing im jing duai umdan jing im ban puli ketinjong ublai umdan jing im ban penkongu ketinjong ublai umdan kekumnu nginiat ya jing im ka bajak ni seong bat telat duai telat ki ai daw tapi ngim kerannya ka ketinjong ublai ngim yalap sikiwai ngim im kat kum ka jing im ka ketinjong ublai ngi di ban yalap ban im ru ngi syap tiang nau bat ni penlut por ar pusau kentang idan ngim judan por yu ublai ngi khnyum ngi ong ba bun kam hayeng hasam bun kam hajing terai bun kam bat yu belai ngim aipor paro kidan ar pusau kentang balai dan kibriu kibadan kapor man ai shu belai namar kidaya le ban penlut por haba piit yeno pinum ong ra bangam dan por haba piit sisa yeno ban spend time ban ya kendu ban ya syong pinum ong bangam dan por pin pelat bat namar balai pibu first priority gitu lara piit pelat ya spa pin i lot igi berokat pin penut por ban kamai spa ngas bani ka jing iet ngam te ladang iet yo belai ngiet yo belai ngin daya le te ban pelat por ban duai banong ni khamba ban duai ban syang ho belai haki kejap jong ban penut por ketinjong belai dia yang tang ang fi bapi ngiyok ya kabor ngiyok sngau ya ketinjong belai ngiyok ya kabor atu ngi penkok ngok nam para bangat atu pikok baniat ya kabor atu pikok baniat nak jingkeman jingkeman belai kibriu bakat banang mi kisngi kinang telat nang telat ka jinglong mensim handai balai kiwai patkat banang mi kisngi kinang ram kinang shit ram kinang danbor kinang ui gijing penpa no belai kinang roy balai kadau kalong baklam ublay ngimla tewat ong tang kikentin ublay remdan pat ki ai fiap dan umensim ban tenju iki mensim tu pi kawai ka pentlat yo briu ru lada ubriu lat na kapop ula dap lat na kapop briu la pen khut yu kawai ka bau sultan un le un pensoi di kijing kai ki babakla dah yang tahu lihat biang ubriu pa ya ka im ning kong kadai la thau ya ka im bot wadam klempop je piu sultan umla le kumno ban ba umla ban penhap su ya ka im wadam nawar le kumno ba kimdan te ka pop ka do jungki tu por kalong kam dan te ka tendency ne ka takabor ban le pop nai ong yang ngi gibriu lagi balak dap hap pop buat yu adam ru udang pensai sultan ulek mno usyukur utwes ya kaktian jong ulai mendai bawan ra eki ka jingkai ka ba ma ka ba sngau ma oh mden ba pediang itu jong em adam handai sultan ulek mno usyemi na ka bible te na ka kaktian jong ulai kuli jingkeli penbu jingkeli ha gibriu da ka kaktian jong ulai ya ka em bar khaba im ka babakla ban perkhat gijing perkhat ka liat na sultan pada yang ta sahiar ka pop tekum ju para bangat lada pila dap kela ka bamut pila lat pila yat gijing im bakhut pila dap pen baptis hadin bapi lat lut na ka pop pila ngat Jesus Christ pila yat kat tu kat nepor hanai khmi tu bau sultan lak sui pin wan yalam de kinong ya tu lupa lam ler de ki behikai lam ler ka basngau ba tek kom na kan iktin jong blain rai upervat sultan subang ban pervat ban kharwat sabi bat suki ngan ong fi haba pingat ya katu kalam ler upa ki agent sungu kibri ki bahikai lam ler oh ngalai i ka jing syakri babun gitu msyaki ba ngila ya syakri lang akran bat ni da ka jing syai la syakri lang kila i yo blai rai suki ki ja na ka jing syakri sedang banyak himarwai bat habaya himarwai kum ko em u adam dan hajan bat kum ju ngi ki prijong blai kham khat ngi banyak marwai sang banyak yu i ki agent jong sultan ki agent skilong na ki sultan un yu si di gibriu hi oh ki ba penan kam ya ka tin jong blai ndai ki tuwes krap song kum badai bat
Bahabala yo tu mensim jo jing lam ler sngok thu shu msha shu kanu ga dei bo kabalat bahala balangat ya lam ler kum tas dang ban yang persyak pat ya gitu gi bahikai ya jing sisa gitu gi balak pelat ya pi mensuana ka pop manba pidang im ha buat manba pidang im ha jing im perthai ka bat kilawan ban ki syakri jong blai kilawan ban duai fi ban be ksut ban hikai kitin jong blai pila kaman pila ya kata jing kaman rei menta namar ba pi piat marwai yo kini jing hikai lam ler fi nuksa kum kawai ni gini ka ba hikai ba uji sukres ulang ukpa uji sukres ulang kun uji sukres ulang mensim kun ba pio kum kani ka sumba dai ha kisim ar lightly ni gitkat nga kibun gi jing hikai bakalan om dei tang kawai kibun nga syu ahin uksan ni bahabola sultan used to ejen ban hikai humni pisdang ka ba ningkong du check ld pisdang ban du ka jing suk pisdang banan ka jing bitar ka jing bu thit jing thang wat ye gitu gi balale bahai pi pisdang ban du no ka jing sngongu yo blai ba pi du no ka jing sngongu i para briu ba use kam dan syu ka jing sngongu pi bat kala kani ka jing mut jing perkhat pi kam syai syu banang ta kawan ras ka jing bitar pi muntai da ka jing bitar ka pendu pi ba pinumla syu wat ban duai ru katu ka jing suk jong pi baraba pila jumlien ban laj ban yalap iki bri ban laj bantan ki menta pimle syu kata pila bun setang ka dibit pi bun setang ka ban ayubat ka jing suk ka du no cek ini jing kai baklah gat de ketin jong blai kong tenju iki mensim tenju iki bri ru aman supriang bat baki ong puli bible prakanta mahikai ngatip ya greek ngatip ya ka greek ngatip ya ka hebrew ngasong henriki dan em yo sok jang mensim oh para banget way sok jang mensim di gajing it di gajing sngorit adu gidan ga mensim ga bas sngo meng ne henriki syong em haki kejap jang jesus kadan gajing it ne beli ngakren ni kan ni banga it ya fi let's see kan ni ka message kandang ketak sin pat bapinwan pai ke jing sia mencua pila ju itu jing tu pa mencua blai la ai fi ban keren ya ketin jong blai da ka bahio ka jing hikai na mensim jong blai re menta pila syania agi briu bat ka ai ka bahio ni briu pi keren ya kata om syu na blai oh sen bala bakla ha ka jing hikai suki pin satlat jing duai bat kapop kan sarung biang kitu gi jing blin gi basni gi sarung biang kadu ka jing suk hi ngasam pindu ka jing suk ka bayadai bat tengah pindu ka jing suk badai bat hiu kawan ka jing syaptin kawan ka jing artatin kan mau para banget kawai wat syam ka jing sela ki bamman ka bamman gamut tang tu ba hikai fi bandi kiat ai tentang sultan uman su ipi nak tu balai namar ulayu andai ba jing sela ba bamman mut kawan naki ejen jong sultan ki ba bakla ya ka ketin jong balai sngow kum badai ba pin sa stu ikan ni lada ka jing em jong pi kadan shisha ya ka jing shisha pinlong ki balai lut kata ka wai uso tes tenju ya uso ta uso pen gospel jong Matias kal nang ka ba nyau khat bakhat san wong pin itu ya ginong itu lupa lam ler da uso jong ki kidan em ka karakter ka jing em ka bay dai dor ba ublai ka karakter jong ki tenju ki apostol Yohanes wong wat ngedlet ya baro gimin sim tenju gimin sim habda tenju habda wat supriang lut iki jing kai ai ta tenju along ka dai nam dai ongiem haki singi ba e ba tenju yel diru lek biang wat ai ka jing sarang wat ai ka jing panram apa pila hab yang lek si pila hab ha ka jing hikai lam ler manta pila si pila ngop kadang dan kalat wat pen e ga men sim wat ai ga men sim jaba jing sarang wan pendampat keren pat wan pat ban pai su blai ban ong trai ji su larang ha man yang pat balai pin su jat ai balai pin su let sha pilak mat men swa ya ka bot jong blai cek biang para banget kata kadai ban ya ka jing em ga baklan hatu cek LD ngadang let yalap gospel em mata da kabor bat ke ikhtiar denga ya let yalap ban ya ka doktrin ka bamdei ai ban pelat yu beri nak ngam let yalap su ka jing syana maka jing syaka pelat lut su yang ai pi yang i su bangin let yalap bagi salat yalap dikibai bikin dan bor de kata para banget da pen sngok tu ba syong ha ke jing em jong jing duai syong ha jing em jong jing duai
jing duai syak jingit penat por kanang bapilak ban yo ya discerning spirit na ban tenju ya gibri ki wan da kumno ki wan ban penjat ya fi kum gi suri kup sni lang berat na ki wan ban ya tei ya pi de yang tapin sutu ya man jong ublai oh para wangat bun gi ba shim shitkat artkat ya bible ki taw gi ai kaban penjat ya ubri nomor setan ni le batai ni udang ya le yang ingi baro handai habangi dan hasenda jong ublai orang mendan kanu ka basni ka balak maniang ngelek persyak ni kat bang idang ngu you boleh kat bang idang yo snow ikitin jong boleh pidang yo snow nem am tang shoot nang ni ka YouTube kani ka ba keren ni fikal filter kala long second hand rai pidang yo snow nem ka jing keli jong am tai pikalong pi yo snow nem na ublai simet nor sya bangan ai kani ka jing kan hab yo snow no ublai da piru pilong nem kinong hikai ki bai mentang dah kaba pio snow shana umen sim bakut na ublay bat kan ya tai giwe pio snow na pidang yo snow na pi super por tang ban pet YouTube kan ni ka YouTube jonga ka hikai ya pi ba pindan ka jingya dai ublay mendai ba pin sngap bet tang ngam kwa pin su sngap na ngam dai ublay wai u ya ka ktien jong u pidang yo snow na am ublay pidang pen por pio snow na umen sim bakut da kata ka ktien ka pen khut jingi bat ki jing duai ro sakawai ka jingjab kaba bun ki beri jong blai ki job ki duai hau men sim kim duai shu tang da ka ktien beri kai kata ka jing duai ka men sim ka ba yatai yo beri pol tho na shiti ki nong koren ka shiti ki banong koren kal nong ka bakhat sa ko tau bo duai da ki wei pat ki thlit duai sal din re duai hau blai nang ta da komno duai sal di duai hau blai bat utau ba duai hitlit bam tip utai yaldi piju penlin em ban duai hitlit kani kan kalong ka balong test cat ka baja sisa upol wang tau ba duai ka ktin jong blai kawan sana ktin jong blai upol wang akran si bon hitlit dengan duai bon hitlit ban pi baro tak ada upol uya ka jingjab uya ka revelation jong blai uya ka jingshler mar blai uduai am syuk tang di kentin beri uduai de giwei pat ki thlit gi ba heavenly language pat pol uthok yang sha juda arpau wang tu duai kata ka jing duai ka ba khut tam da ka ba duai ha men sim pi duai ne em ka jing duai thlit fi penlen em ka bari ngash ba syong kali itu ifi gini balong praktikal ngaju duai abang alek turai sigi jakat turai jonga ngap banyak kali bat kam jongai bat hakatu ka por ngam ju por ke ngatem artat ya ki sermons ngatem artat ya ki sermons ba kaju por nga duai telit kalong artli namar haba pi duai telit pim duai su jing bat perkat bat pidang la hiban snap skayu hakamen sim ka tai ndai ha jing bat perkat nga snap ngai tu ikai bangale ngam ju kampan snap tan ki bam tai ngai le ban penat por ban snap ki beri jong blai ki ba I counsel da men sim jong blai ki YouTube pilak ban yo ki ba shisha lah tapi check na YouTube bon ki beri jong blai ki ba kran ka jing syabat ki tai bat pi salak ban yang pi ngimla ban ai daw bingim dan por barok ting nya trai te ngadan ka yeng asam ki dan ki por bang hap spend time bat ka tengah bat i khun ban yalam kai ki ban kit kli ban pesai ki ban le ki ai ban le on school ban ki nang bun gi ai hanai ngam i bangila ban ai daw ban ai por ka dan bet ka por wat ai ga jing jai tu wat ai ga jing thia sngi pikwa ban thia pra khandai kanta si sngi te chanun dan por shu yu blai pinum ya pra da pi ki briu ki ba krau ki ba ha ka perthairu wat ki ba nget yu blai nong fi ki ba ki syek takanami da pi pet kibak job anam ong tan hakani ga do kan ni ngimdei tang ban perkhat tan ga do ndai ga bakan jaman simru kide gitu gibriu kimdei gi bathia asni kena thia sau kanta kila hun no kimya pehiru lari ki ya pro hakapor ka bakhen khendet kila da pendep kap kam mentoi bangin im islam in im prapo khandai posnam kan le ayu takado kam accomplish kam le ai kam job ai hari kidan kibri ki bayam tang kendet snam ru lai post snam sau post snam ka bai bla bu kiale ban pendap ya kamon jong boleh ha tu por tingin kanom yap hiru ka do jong pi pinam dan kibri bathia nyau prakantar ki opang men ndai dan ki bathia tang kendet kentar ki pen por bu boleh ki kot ki khia tela da ki di ban lek no por bu boleh la shim ki la hun namar boleh ki pen ko ngu yu boleh
wat ai ka jing jaitu te pi ong bam dan por ka dayam ka jing jaitu ngono ka dok te jongi ka kwak ban jaitu te dengim kwak ban jaitu ngi hab ban disiplin yel di penmelien sedang syua 3 minit arpau sedang ban duai sedang ipim lak sya jing it ar sengilai sengi sedang syua di tu hinriu kenta jing sya jing it kamut mo ba bangin penyap tron ka dok ndrai ka jing nga bang sya jing it ngi bu por ban duai bu blai katakan ka aibor u blai aibor ndai ka jing sya jing it ka aibor uji su aibor ndai haba pi penlut por pi spend time pi uji skres uang ani uni terang si sya tu te kan kita gi ba terang kita gi ba yet ya ka jing sya ba mani jing sya sedang kan ni baret penlien perkat lu ba pilang unong job ba jiskures uang ba pilak long kinong job ka tinjong blai ong pikam long kham khram nong job ngim dei ban perkat bengi syak job complain kawai ki beri ki jot namar balai kim tip ya ka jing sisa ki duna ka jing tip wong ki beri jong ki jot nak namar ki duna ka jing tip ka dei bandan nak tinjong blai ba pilak job pilak dap job pilong kinong job ni di ban ting kan ka jing perkat ni ka dei ban perkat da kata ka victors mentality ka bagi orang parang mendai ka victim mentality te kalau ni ki bahieng pi keno i bahieng ba sampai pengiak kan ka pertai ka jing elek jongi de nak dok bat digi men sim baman bat ni gibriu pi kimen sim baman kim kwak ba fin succeed kim kwak fin job kim kwak fin hak bat kinwan lang ba gibriu ing bahi bieng basam lang bau kepa lang ba mitil ada lang ba ka tengah lang bau tengah lang ba ki kun bagi tu gin de ki bampat yo yang men sim jong blai kin sedang ban penstam pi mas sedang ban penstam bila ada pidan kan ga victim mentality pi keno iki pi keno you blai dong try ngalak sedang ban duai ndre gini ki penstam yang bat pi ong kumno namar tajung ki yo jaka bangan duai kan i no ngan lek pai biang kata ga victim mentality pim dei ban sokom la ni ban aila ya kamu kata jing perkhat bi ong try ji sukini gi ban penstam yang ndai try ji sungan syania ami bat kin sai i ba makihi kinsa realize kinsa learn kinsa tip bangangadan ka jingklan hau blai kinumla ban tan pat yang asu sutan de hang ta pi yang ge jingjop pilong ka jing syai kikir kinsa but ya pi rekum nu gen but tiga victim mentality keno you blai bangadan ka jingpang adan ki ai ge kita ka de victim mentality re haba fidan ka victors mentality fi yang turaji so apa dengan jing kani ka jing kombo wang jekap ngan lek keman namar belai kanang ai ka trial ngan kanang pen scam pi ki betu ki balik gym balik heksa kim ong te ni khia palak ni unar pi ong se pira sisngi unar pira bat pim ong ba khia palak pi ong hakawi singan sala banda pila ra ka klan ka muscle jang pi bai ba pira ya ka tu ka bakhia ka tu ka ba klam ka jing nginum klan ada pi kidai Kristen bam juya kenduk jing bam kenduk jing tenjuk ma pi dai Kristen batalat ngati kenapa dai dai pi dai tu Kristen syauba ba kenduk jing ki bam me ding yam bam mi nang tu nak ding pi klan bang nong pi ai ka jing kerman ni ki wei pi ai ka jing klan ru pi job bet ngong pi lak dan kan ni victors mentality ba piak kan ka jing ru ngan job bet namar Jesus Kristus yang Allah job Jesus Kristus syak sempat syak bentiu syak penyap sendan Reka spirit jong kimla ban penyap ya spirit jong Jesus Kristus gila ban penyap ya do ringir ngidan takam victim mentality gila ban bang gibri gila ban ko gila ban le sugum do gumno reka men sim jong kimla ban penyap kadan bet chublai ngi job tat itu Charlie Cup uyap tang lai puis nam siap ngan ong fi kipmut khutan kibriu bat ki mo kibriu jong ka perthai ki ba isi Jesus Kristus ki penyap tu ginang mut lajap tu re em enta ndal ayap mau ka mat jong pet ka jing hikai jong kadang let syuk kibriu nang saprang syuk ki pen pa ka jing job wat haba ka jing job le ka kami syuk hadin bau briu la ayap dau yap ha ka hak kan among yap ha pop ndan bakan mau syuk udah yap dau yap ha ka hak mau blem penan kam syuk mar la dau sembai ubayap uhap syakhandau saipat sibun kiso uji sukres utrai gospel ka khamyar syum tahdin bau mipat hadin bau yak mipat ngi sami pat kan gadok kan salat no tem judai syapting ya gibril syapting ya jingyap syapting ke ni dai syapting tang yu blai ni man pen kongu tang yu blai wat ki bahajan bahasam ru ki bam trek ban kongu banyak ya kata hok jong blai ngambat si ngi hap kran ni jing syaban kan riak no piki kloin em banyak ya jing sya Nakam ta kaburam jong blai kan ka subject kadai ka bak jerong tam pidan kam ki jing duai ng saai number phone pidan ki jing syate syakum ha
ka kiat hau drugs ka auria ka kelim ka jing pelat manduai ka jing bamla manjop wan chi prayer santain penduai fi sai nu number fi pat pinyat kum kinong job am shu dal di daka bor men sim khut nakabanta kanu nakabanta ka buram ublei kupa ma haka kerteng jang Jesus Christ daka jing pensat bor men sim khut lai hawe kupa khun men sim khut ngidan wei ublei yaro yo try ublei sibu